Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Pirang pe ibati CTV ipang sabai pi Shri Khubor hakimat bat haga basdang ini phashwa Shri Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. President jong ka Voice of the People Party uba Arden Miller basyamai rengkat kinong yalam jong ka party haka khasan Tarik Naiwieng aca pusau. Kila her jurip ya ka Conservation Training Institute ka badan haga shnang berni hat Ribhoi district ban pinpau ya ka jing persak bajur. Halor ka jing thmu sop da ka sarkar Jylla ban kelano Shaka Industrial Area bat pin kriano ya ka office trekam Shaka shnang mau khanu. Haka jing na jurip lasan ralang na ki MLA jong ka party bakenthum ya ba Bright Star Mabanyang uba Livingstone Kharpran bat ki wik kinong yalam jong ka party. Ka jing pen kre ya ka jing sang senat sepni ka ban salong ha ka balang sakwang na duka hendriu Tarik hadu ka khandai Tarik luber aza pesan kalaya shat bat kumbah nyau 4% ki jing tre na da ban pen tre hadu menta u metri ramba adu kri India Narendra Modi ha ka khatsan Tarik Naiwieng aza pusau ula play yang maunong rim bante ya ka Eklavya Model Residential School ha ka shnong dom jerti ka bajangai pra kilometer AA na ka shnong mau kurwat Southwest Khasias district ya ka baula penbena link ba ka video conference kum shibenta na kani program bala pelong habarok we keri u mitrang badu ula pleru ya shipau tili ki skol Eklavya bar ula buru ya maunong rem na ka benta ki arpusan tili ki skol Eklavya kunthub ya kani ka we ka skol ka batei hakashnong domjerti Shisngi hadian baka Ministry of Home Affairs ka Sarkar India kalapin bena bakla pinjlan sa sansnem kanthi ban khen be an ya ka senking atyar ka Nyau Tribe Liberation Council hapo ka Unlawful Activities Prevention Act 2019 rupnyo ka seng hau kurwa bala pha do General Secretary kam Publicity Secretary uba san ko panong traw ka laong baka ni ka sinjam ka pin I ya ka jingkhnat ben ka badange piteng halo ka jingpen pau Pyrthei yaki hong bat ka jingpen rem ya ka jingale jong ka seng pan rai hi daladi ladi ha ka jingpen kut yau kurwa ka seng kala keno ba ka jingkhat jong ka sarkar ban yakran ya sum karitang ka jing persang ban mentoi hi ladi amna ka benta ka jing mentoi jong ka jat ben riu bat ban khnyon ya ka jing khun jong ka seng Vice Chancellor ka School ba North Eastern Hill University Professor PS Shukla ulapha ya ka shiti Shimshuti Shaw Registrar Usubrat Pradhan ban pintip ba unshim ya ka shuti on leave haka khatsan Tarik Naiwieng aza pusau bar ka jingshim kandange peteng pan naduk ka khannyau Tarik Naiwieng aza pusau haduk ka arp khnai Tarik Naiwieng aza pusau kabar ka bala aru bandange penjelan ladadon kam Hakani ka shiti Shimshuti Professor Shukla ula pintip ba ki khatlai sngi ba undang Shimshuti Senior Most Professor Jongka School ba Professor N Saha Nani ki weipan kin shimti ban pen yaki kam ki jam hak kerteng jong Vice Chancellor. Katran Arts and Culture jong ka Sarkar Jylla hak khatsan Tarik Naiwieng aza pusau klara khikin mau buram yaki nong yale lait lu jong ka Jylla ki bala IT lut betman betsiam ban yakun daka white berkasti persha yak bor baklan jong ka Sarkar Phareng. Hakani ka sngi lasa Kylleng do Menteri Katnat Arts and Culture uba polling do ubala longkum ukongsan rengkat ka jingadan lang Principal Secretary Katnat Arts and Culture FR Kharkongor bat kiwe Irkhat ka Khasi Students Union Nong Thamai Circle haka khatsan Tarik Naiwieng aza pusau tang shio jingtip ba Vice Chancellor ka School ba Nehu Professor PS Shukla ulat mu ban le yashim benta haka program bala pelong daka National Law University kabadan hanong Thamai Shillong kilatur ban khang kedong ya Vice Chancellor na duka por shi phau baji mistam wa lagi dekat ka seng kila ab hakmat ka kherdop jong ka National Law University tad duka por khat arbaji minsngi re Vice Chancellor shim lawan ni satya kum shibenta bakan bahaga kamai ka ji jongki khun ki hajar jongka hima milliam borok we karaj milliam kumbajule malausnam menta ka kentiru kala pelong ya ka le nyam yaudu da ka ba pombelang harengkat ka kenya ka kriam ya kini ka le nyam yaudu la pelong ha yaudu haga jaka le nyam ka baju pelong malausnam ya kini ka le nyam yaudu la khle da menteri sotun menteri nongklau menteri karkongor menteri kurkalang bat menteri senteng nongdhar hakani ka le nyam adon shwa ka duwai ka pirat but pasaka otsiar pombelang bat kumchuru yosnya ko office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kum shibenta mate lakam yaki kinhun per ki batmu marwan thambor hapo ka phalor jong ka council menta kala rai ban ujor bet dak ejahar persha yaki khnang manlai na ka jingjulor ki jingdan jing em jong ka council menta pan ya phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari ka Sarkar India kala pinjlan ya ka an jong shipai Armed Forces Special Powers Act
Shekin Riutli ki police station, haki santli ki district jangka Manipur, haduk ka laipoi terik leber arja apusan. Namar ka jingyai beteng jogi kam thombor, hapring ki jai penrio, berki kam leno. Ki jaka ki basyakta ki kentup ya ka stekmai, kalam sang, kalam lai, ka jiribam, ka lei makong, berkamoirang. Kani katmu ban penklain ya ka jingada, bat ban penla ya ka jingtrekam, baya trelang, da ki bor pahara. Ki pulit ka Assam, kila penjur ya ka jing pahara ha kaput Assam ban Manipur, hadin ka jing kan at hajiribam jong ka Manipur. Ka jing pahara kentup iki jaka, badan harut wa kadang ya syakmat, da ka jing kershan jong ki pulit ka Manipur. Ka jing ale jait ben riu, kala pen patch nong iki brio, kala pelong iki brio ban yam, bat ban khanglat ya ka rep karyang hagi jaka ki basyakta. Palat arspa lai pongut kila yam nadu benai jimmang arhajar arpulai. He jong ka election commission kila talasi ya ka helikopter jong Amit Shah menteri kampo Naiwieng hagapor paudang wan banyalap election ha Maharashtra ka Jylla ka bapenkre ya ka election. Kani ka jing Shah talasi kalong hadian ka jing ujor na ka parti jong Uddhav Thackeray ka Shiv Sena UBT. Halor ki he jong ka election commission ki bala jurib ya ka helikopter jong Thackeray ban iki tiar shimet jong u Khamanshwa. Mendapat yang pash Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. Khubor sensha jong ka Bolivia kila kem ya armut kinong yalam Kylleng persha. Uramiru cucu bad u hamberto klaros halo ka jing keno ka bayadei berkikam lekno namar bala keno bagi the umpenyang penban ya ka jing ki. Ki pulik kila khenraru ya ka yeng jong menteri berem Juan Ramon Gentiana hendrei kim shim la kem yu. Ha Nigeria khatsan hajar beri kila yam na ka jing pang AIDS malau snem. Bala itu ba kidan nyopusan hajar kinong pang HIV bethamai house nem ar hajar apulai. Palat silak tapo hajar ngut ki kena ki ba imba duk nyang jingpang HIV. Kaba penpau, ye ki jing hakaba yada naka jing sapriang naka kemi shiki kun. Kajing her thma ling sun jong ke Israel ya ka Dures ha Baalbek Lebanon kala penyam ya khat arngut kidang sumar paramedics hakaba ki weipat kidang jarngai. Kajing her thma ka de shibenta jong ki jing her thma kabla nangjur ndu benai nailur hapdeng kajing kan kabla nangjur ber ke Hezbollah. Kibayap ha Lebanon kila poi shakalai hajar lai spa prapun ringun ber kiba mensaw kilong khat saw hajar saw spa kan nyangwan. Uno yalam shipai jong ke Iran u Abdul Rahim Muzavi ulakular ban ajubab da ka bateng ya ka jing her thma lingsun jong ke Israel. Hak jaka jong ke Iran ha benai bladem. Ka Iran kala kam ba ka te jing sha thombor kala penjulor tang khandiat Kas Yuriko kabadi kerkhot kabala rimtam jong ka long yings jong ka Japan kala khla no hakarta ka ba shispa shisnam. Ka jingyap jongka kala no ya khandri ngut kidkhot hakalong yings kabala penduna da kaan kababtha yekidkhot kanthei ban mi no anda kala shongkurim yekiriu patba ka Jylla Punjab jongka Pakistan kadon hadu armilian ngut ki bayo ya ka jingpang penhiar mesim haubnai risaw nakadaw jongka le jabo kabala long bi hakaba Lahore bat Multan kidi kinong ba kibajakliatam haka Pyrthei. Ka Worldwide Fund for Nature Pakistan kala kentu ya ka sarkar bahkan penbena ya ka National Emergency bat ban shim kya mardor ban te lakam ya kan kecing Begitu gilang Khubor hakimat man mentasi kublai.